Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinilong ki khubor bam ta kasngi. Kashnong wat ulum rapleng kadai ka jaka bawan kai bha ki nongwan jngo kai perthai bar ka jingdon ni unar towa ujing tei jing tho bla jutip kum microwave bar ka jingdon ka office north eastern railway frontier ring kat ki kor ki bor bapen ya ki jingdon kam jung ki lanral. Utai ulum rapleng udai ubalabo bat teiru ya ka office tray kam jung katnat rel ya ka ba menshwa ka don ki nong tray katnat railway ki basa ki baju pentelun ya ka kam bar ki baju sa hang tei ya ka ba lalong ka jaka ka bala mana da katnat north eastern railway frontier station omsha bandrung banyat pat ba menta ka tei ka jaka bar ka office ka lalong Yingja bar kelakum ka ketem jing sniu ka baam ya kisnong rapleng lada ki bor penya snong kimle AA. Na kaliang ulat pathai ku bor habayo banekmi ya katei ka office tray kam ka North Eastern Railway Frontier ka ba hakin jong clear du la syam katei ka office kala jot kala pra but omdan shu ki tiar gitar ki kor ki bor bar katei ka jaka kala longkum ka ketem jing sniu bat ka jaka ya di bajuan syongkai ki pait ba wawan jngokai perthai. Sengoban ong ba ngiyo ka jingdon ka lai lum kabla long lepa ka wei ka lat ban yarap ya ki kena samla ya ka sinong ka thau lai lum bar ka wei ba di kui ban kan tiu ya ka yo kot ke chungki ban alor kan ne ka ini ki than ki chungi shan ne sha mo kun ro palat mo kun ro shthi kala dei lepa ka wei ne ki chaka ka ba kring ya ki nong wan sau dong chuko per thai na mar ka dei chaka ka ba itnat ka chaka ka ba blai nong bo dong thau la kar khu ka ba le se kan ne kan kala long ka chaka na ka benta ki long dien man dien chungi bakin kin im bakin sa bakin penne bakin pensa rangkat bat ka chingyo chungki kalat ban kamai ban kaci ta haba phai sha kani pat ka benta ngayu i balada kalai lum ka don hangtai hacan kani ka madan rapleng ka don syatu sha syadien che wadan chung ne ulum rapleng bat hang ni ka de ka ngi ong ka pik la ne ka kledu chung uli ulum ka bangila ban i saudong chung kani ka jaka ka pa ngipet nang ni ki snong per ngasngu bukan ni kala dei lepa ka wei ni ki caka ka ban kring tam ya ki bawan na saudong chung perthai lada na kaliang chung ki bor snong chung snong rapleng lada na kaliang chung ki bor snong ki badan saudong chung ni ka iria ke chungi kin sa sung thu ban pen kala ya ka ni ka badan hang ni syakalat kamai ban ka chu ko por ban banrap ngasngu kum wei na ki rong ba bala long nong ki kam teng chung snong kum sorabrem ngasngu ban kerpat ya ka सरकार के जंगी रो बकुम किने किलात हबा किने की ऑफिस बरिम किला इशरा अकने रुकम ai kindan ke jingya kren na kalyang chong sarkar ru ba ya ka bakum kini ke chaka ke balak ban pen kelas sakalat kamai ke chi chong ki nong chong sinong hang ne kin mi lang ba ka jingya kren ke chungki da ka bor sarkar ba ka kani ka tanat
จงกันนอตอิสราเอลเวมันชัวกับว่าปัญญาจะกันในออฟฟิศกับว่าสักชระมันก็มังยีไอกันวันเนาะเชื่อกับบันตานากับบันตาก็จึงมันไปจึงกันน้องช่องจึงนี้ลากันกันลายกากุมบังยีเชื่อกับกำมันลองกุมก็จะกาจงอากายประเทศนามันกันนี่ก็จะกากันได้ก็จะกากับว่าเบียงตั้มงัดไรลาดังเงินเป็ดกับบิดาบัดกำจงอากายประเทศ